ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kahinyo trip Youth Council Northwest Khasi Hills District hapok kejingalam usketri samla shambor langren hak apun ruting laitung arja apsau kilalai benjurem ya kejingdan kinong tre barjala hak snong maulin triang kibadang pentrei ya ka Iklavia Model Residential School hakani kesnong hakani kejinglai jurep ka senggalala bagi nong tre barjala kibadan kumba arpulaingon hakani kecaka ki bianglut ki kot isla Henry samla shambor langren habak kren cikila petai kubor uloong bawala kini ki barjala ki biang ki kot isla kaseng ke kentui ke kontraktor bakin skobha ban aila ni khasi bantrei ki kam ki bagi khasi ki dangla bantrei om ban chuan ra ben dagi barjala bantrei ki kam ki bagi khasi ki dangla bantrei idon hakani ka karon ko ka jing trei ka badai jongka GNV ka bolong ka residential school hangne te kai ka ban kaliang jongi kum kaseng ni wan ya ka ban poi hakani ka chaka ka intention ni ka jingku jong kaseng galang ba kumbangi ngi ju le na ko ka por but ban pek ngor ya ki barjala bat ki weipat ki bomde na ka jai new trap jongi ki ba persang ban wan na ko ka jaka sa ko weipat ka jaka khamtam ha ka bakum ka ni ka por khamtam ba ka ri Bangladesh kari ba don marjan ba ka jela Meghalaya ka jongi ka belong kari India ki don ya ka jiki bat ki babun ki kiu hapo kaneka jaka ga jongi bat khamtam hapo ka state Meghalaya ga jongi te hakane kapor nakaliang jongi hadin bagi liyo jingtep bagi don ki takhar ki bawantri hakane ka jaka nakaliang ga jongi kom kasang ni pentikna babarok ki takhar ki de banlong ki nong snong jong kari India ki bodon ya ki kot kisla ki bapansisha ba ki de ki nong snong jong kari India bat abaki wan sepok kanega ri ke bai ke jongi hapok ke jalam kelia kide ban biang ya ki kot kisla katkum ka jing tha jong ka sarkar bat kapang jong ka labor department te hakani ka khlimat ke bamata na kalian jongi kum ka sangi lalap ba hang ne hapok ka snong mong triang kanega jing tre kedang ya sat ki nong tre Dakar ki don boro ar flaingot kum bangi lap menta mada hadin ka jing pej ka jongi ki don ya ki kot kisla ki babiang ti Henry tangkuai ke bana kaliang jungi kum keseng ngi kentu syaki paradok prasnam ki bolong kinong pentrei yagi jintre ki bapaper ki bodon haki jela ki bodon haki jaka ki baper hak distrik ke jongi bat kerpang jong jelahi borok kowe bagi kam ki ba mangi u paradok prasnam let's say ke kam ban snaying ke kam ban klek simen ban tre ki bakum kini ki jintre let's say kasir dang la dak basuk tina kalian jongi kum kaseng HYC nisgo ban kentu yaki parodok prasnam gi jongi ba haba ke jingtrai gedang la dau kasi kan bah ba PP de ban ai dau kasi de ban ai la than yaki ni ki Dakar nomor ba ngitip hi ba bon ki jingja na koi ka jaka sa koi ka jaka ba kini ki Dakar ki wan hak ni ke jela ke jongi kimdon yaki kot isla ki babiang kata gadai ban kalian jongi kum kaseng ngi jubut din na kapor sa kapor badda ngi kran syai hawaj na kaliang jong ka sorka ka khang persya yangi bangin pej la ngin chat yagi kot kislah bade bat kini ki non tribal ki khar ki batre ki bawan na bar han na kaliang jongi kum kasen ni kran sai ba kumbangi ni la IT met ban mensem na kamta ban sakri ban pentikana bangi yada na kamta kari bar kejai bro na ke jing wan here telep ke jong bar jela ban penlong yangi kum kejai bro rit pai na lor bangi la rit pai lupa la dangi kum ki seng kibdan hapok ke jalam kelia ngingim la e ban pek ngingi long tang kinong pekai let's say yenongin keno la sai singi te kane kane ke khubor ko sai sekitu ki paradok prasnam ki jongi ki baju ai trei ya ki Dakar ba pinsong bha ya ka ban ai yo khasi haba ka kam ka dang la ban trei do khasi balengin ai ya ki weipat nginam dei ban ai lat nomor ka long ko ba uni Dakar wan kani ya ki kam ki jongi te menta kasi na kaliang jongi ni lap ya kini Dakar bat kini Dakar ku mangaong ki don kot kisla te henreng mahampat ba nakaliang jungi kum kaseng angin nom sya dalalei ladang ngim yo ya ki kot ki slak bebiang ban pentikna ba udai unom sung jong kari India bat udon ka hok udon ka certificate
ba ulak ban tre hapok kani ka jaka ka jongi ka bade ka bri unyu terap ka jongi